Sulamipat ula job ya kajing ya ukun lang rod paskha Kristan ya ro ai ngujing knya u Kristu kun lang rod lui laki lang rod u siu kuna ban pen ya sobat la ukpa Alleluia. Kajing pulian ay kam jeng ki apostol kalenong kabasan kadekhat kabakan nyaw hadubar pun riu. Lengdo orang ba ulayang joj bat baro kituru ki balay don lang bat u kata kamud kakanhon jeng ki sadusi bat bagila dab da kajing bisni kila kem ki apostol bat kila set iki ha kabendi paj ba. Henry menmiet u angel jong trai ulapli ya ki jingkhang bendi bat ulay alam ki shabar bat ulaong kilej bat yeng ha ka tempel bat cokren ha ki pai ba ya baro ki kitien jong kane ka jing em bat enda kilayo sengawi kane kilarung hapo ka tempel dang step hangap bat kila hikai tiulang do orang ba lawan bat kituru ki balaya don lang bat u bat kila khot lang ya ka dorbar bat ia baro ki teman kisan jong ki Israel bat kila pha hukum syabendi banon enwan yalam migi apostol Henry haba ki syakri tempel kila poi kem syam la syam yaki hapo bendi kumta kila lek pai bat kila yathu nilai syam baya ka bendi la pandai tala sebak bat kinong ap karot maro kia yeng haki jingkhang Henry endangi pli yaka nyem syam yano hapo aba orang ba jangan tempel ba kiling do orang ba kila sngeu kini kitien kila lengo hadu kata-kata syapang jengki ida sngeu pala yaka ka banja telawan rong way briu bat ulay thu haki kito ki briu ba pila sat hapo bendi ki yang haka tempel bat ki kai ki pai ba kum tau orang ba jangan tempel bat ki syakri tempel kila lek bak bat kilawan yalam iki Henry klem dale jubor namar kiting yo shalan thamau hau pai ba yak tien jong trai kasam ka balai pusau ubarang li lakhot bat utrai le sngau ye u ngan kerkhu ye trai man la kapor ka jingero ye u ka ye don ha ka sintur jonga hau trai ka men siem jonga kan penpau ialah ka jing sngau krau kiba sngau ret kinsa yo sngau bat kinsa kemen barang li lakhot bat utrai le sngau ye u tepen krau yo trai lembat nga tongin ye ro lang ya ka kerteng jong u ngalawat yo trai bat ulai jubab enga nagi jingting jonga baro ula pelai enga barang li lakhot bat utrai le sngau ye u topet sha u bat topu man wat sha bagi khmat jong pi kin thang yong uneu barang li lakhot utrai le sngau barola pelai ye u nagi jing janjar jong u baro barang li lakhot bat utrai le sngau ye u angel jong utrai ula share dara sadong kitu ki bating burom ye u ban pelai ye miki tomat bat topet bat utrai long babha sup briu bawat cakari hau barang li ulakhot bat utrai le sngau ye u kajing pulina gospel bakhoi kat ko mu yo anes kalenong ka balai ka khot ka bakhat riu hadu par phuai uji sul ong hau Nicodemus ublei la ye kata katai ka perthai bola ai tino yala ukun bamarwai babaro ubanget hau unomiap Henry unyo kajing embam jukun nama ublei la pha ukun sya ka perthai ban panram yaka Henry baya ka perthai enduk pelaj em dau ya ucau banget hau enom penram ya ucau bom nget ala penram lepa namar ba syam langeng haka kerteng jong ukun bamarwai jong ublei bat kani kalong kaba kajing bishar ba kajing syai kalawan haka perthai Henry kibriu kila kham e ya kajing domban ya kajing syai namar ba ki kam
ki kam jong ki lalong ki basniu na maru tau bale e ka basniu isi ya ka jing shai but enamuan sha ka jing shai yo baya ki kam jong u en that madan henry tau bale ya ka basisha wan sha ka jing shai khanang ba endup yo i shai kadar baya ki kam jong u lale how blay ka gospel jong utrai